Ni nga kyrmen nga khlem slem phi mo. Hooid ka bos ka la don. Bad ki briew ki la ïa poi. Ale ale ïa stet. Oh, dang biang phi. Khublei ïa phi baroh, nga dei i Marina, ka shnong trai jong nga dei na Laitumkhrah. Bad nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel jong nga, Laitumkhrah Roots. Thep hangne lada phi ïa don suitcase ban rah mo. Phi ïohi ki briew ki ïa rah katne katne. Namar mynta ka sngi ngin ïa leit sha duriaw. Tangba ha shuwa kata nga hap ban peit kyrteng shuwa ha ka list. Ade la khapngiah pleng. Ngin ïa shong shadien phi mo. Nga la klet de ban ïathuh ïa phi ba kane ka dei ka trip ba la pynbeit da ka shnong ba ngin ïa leit picnic sha duriaw. Bad ka picnic shane bad shatu em ka ïapher phi. Ki briew shane kim ju ïa rwai shong shit hapoh bos kumba ngi ju rwai ma ngi shatu. Ynda ngi ïa leit bam khana. La poi. Mynta ngin ïa ïaid khlad noh la ka jong ka jong. Bad ngi la ïa buh por ban wan ïakynduh ha kajuh kane ka jaka ha ka por 5:30. Bad mynta ka dang dei tang 10 baje. Katba ki briew ki dang bun kam ban sei ki tiar ki tar na ka bos. Ale, ngi pat ngi leit peit kai hangne. Ngam pat ju ïohi ïa kane ka jingïalehkai. Ka dei ka beach handball jong ka France tournament 2022. Ki bun bha ki team ba ïa wan shim bynta bad ki ïa wan na kylleng ka France. Sur le terrain numéro 4, les Hauts-de-France sont menés 7 à 18 face à la Normandie. Match de beach handball, vous allez voir. Bon, les amis, sur le terrain d'honneur, ça va redémarrer de façon imminente. À 4. Chez les féminines. Nga te ngam ïa shah shiliang ïano ïano. Kat kiba thep gol nga thap ïa ki kti. Nga ju sngewtynnat bha ban peit pitip ïa ki sport ba lehkai ki kynthei. Kum ka football, ka basketball. Tangba hangne ha France um ju don te phi ka cricket. Pareil, lorsque l'attaquant reçoit la balle, en impulsion au-dessus de la Shish phi khlem rung ka bol hapoh. Mynta pat nga wan pynshlur ïa kine kiwei ki team. Et enfin, Wan, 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 ngin ïa leit jngi sha duriaw. Yahoo! Hangne ka biang phi mo. Wat nym ïa klet ban siang shiliah lajong lajong ho. Khnang ban ym ïoh thiah halor ban thad sngi ïa lade kumba thad doh tyrkhong. Namar kane ka dei ka jingthmu ba donkam lada ngi wan hangne harud duriaw. Ki briew shane ki sngewtynnat bha ban leh kumne. Ngan buh jingkhia da kane ka pla. Ïoh u shu her ei kumno kumno da beh ka lher. Oh, ngan loit lypa noh ki juti de phi. Khnang ba ngan dup ïoh leit pynjhieh um ki kjat. Tangba wat lada ngi wan ban thad sngi, ngim dei pat ban shah thang ha ka sngi. Na kata ka daw ngi hap ban kyllan bha da kane ka sunscreen ïa ki kti ki kjat ka dur khmat. khnang ban ïada ïa ka snieh doh jong ngi. Ale kein bad nga. Ngin ïa leit pynjhieh um noh ki kjat. Ki jingat phyllung. Wow, ki la wan bud pynban ïa nga. Nga tieng phi ïoh jhieh ki jaiñphong. Ale, ïa wan ktait ka ïa ka um ban sngew pyngngad. Katba kitei ki jingat phyllung ki dang don sha jngai. Ynda ki poi hajan, phi dei ban ïa mareh kloi kloi mo. Hynrei te ngin sa ïa jhieh baroh shi rynïeng. Mynta pat ngan leit leh noh da kawei ka kam. Kumba ki briew ki ju leh ynda ki wan hangne harud duriaw. Nga kmen bha mynta ka sngi. Ngan pynshah thang sngi ïa lade phi da kaba pule ïa kane ka kot. Nga sngewmuja bha kata ka thad sngi. Bad ngan pyndep pule kane ka kot baroh kawei. Phi ïa biang phi hangto. Kata ka syngkhlieh jong nga ka lyngkot than. Nga la klet noh phi ban wanrah na ïing. Ale phi, ngin ïa leit kynduh biang ïa kita ki jingat phyllung. Ale, ale, ngin ïa leit ñiom sa shisien. Peit kita ki khynnah, ki ïa muja bha. Ki ïa kynthih bad ïa lehkai bad ki. Ïa ngin ïa leit ñiah kai noh da katei ka liem phi sha duriaw. Ka i best bha ym dei. Shaei utu u nongñiah pat, u thiah kai hangne hapoh ne? Em phi, nga shu kren kai. Ka dei ka lieng ban leit ïarap ïa kito kiba ngam jyllop. Tang ba nga i kwah bha ban ïoh shongkai ha kane ka lieng. Nga te ngan leit phai biang noh sha duriaw phi. Mynta ka sngi ba ka shit bha. Sngewpyngngad bha ym dei ban ïoh ïuh um kita ki kjat. Ale ngin ïa leit tur kham sha jngai. Hei, nga la shem ka shynrong dohkha duriaw. Ale hangne hajan ngan pyni ïa phi kaei re kaei. I dei i khun tham barit phi. I skuiñ bha ym dei. Ngi lah ruh ban shem ïa kine ki shynrong ba itynnad tynnad. Nga la sngewthngan palat phi, ngan nguid noh jlok. Ngam pat sngewkdang te phi. Ngan wad biang phi. Ïoh shu don ki dohkha rit hangne kumno kumno. Nga la ïohi kawei, nga la ïohi kawei. Tang ba kam dei phi ka dohkha, ka dei tang ka seaweed. Ïa kine phi tip ngi lah ban bam bad la ju pyndonkam ïa ki ban song ïa ki sushi. Kumjuh ruh ban tah mask ïa ki dur khmat. Hurr. Nga ruh kwah her lang kum kine ki sim duriaw. Oh, peit ine i sim duriaw. I ïakut samla imat hangne. I dang wad kylleng kylleng, i khlem ïohi. Lehse itai samla im wan mynta ka sngi. Nga i sngewdiaw bha ïa i. Katba kine hangne pat arngut shi paralok ki ïa phoi imat. Ynda nga peit ïa kine ki khynnah hangne em, ka pynkwah bha ïa nga ban pynjhieh um kum ma ki. Ngan pyrshang la ka pyrshang phi mo ban wieh ïa lade ha um. Sngewpyngngad bha phi. Ah, ba ngan da lah ban jngi lei kumne katno ngan sngewmuja. Tang ba sniewbok phi ngam nang bha ban jngi. Na kata ka daw nga tieng ba kane ka um kan rong ïa nga sha duriaw. Hynrei la kumno kumno pat nga dei ban nud phi ban pynjhieh um ïa lade. Ngan leit pynshah la ka pynshah ba kitei ki jingat pynlung kin pynshait ha nga. Wow, nga la jhieh. pat ngan leh mynta. Ba nga la jhieh ka shadem te ngan shong la ka shong noh hangne ha um. Wow, sngewtynnat bha pleng. Nga sngew ba kane ka um kan rong noh ïa nga te phi. Tang ba ngam tieng phi namar ba don ine i guard iba ïaid sharum shaneng ban ai jingïarap ïa ngi lada ngi ngam jyllop. Sngewtynnat palat em, nga tharai nga lah ban shong baroh shi sngi hangne. Ngan thoh ïa kawei ka kyrteng kaba nga tharai phi la ju ïohsngew na ka shyntur jong nga. LAIT, lait, TYR, tyr, A. Lait Tyr A, kaba dei ka shnong Tra jong nga. Oh, uta u A um da shai bha. Katba Lait Tyr A Roots pat ka dei ka channel jong nga. Bad ha shuwa ba kan dam noh, sngewbha mo wat ïa klet ban ïa subscribe ha kane ka channel Lait Tyr A Roots. Kumba dei ka dustur ban thaw ïing syiem, ynda ngi wan kai shane sharud duriaw, te nga ruh ngan pyrshang tip ka suk ne ka eh ne. Ka jynjar pleng phi lada bun um than u shyiap. Hap nang ban khleh kumba nang ban khleh dewbilat. Sngew long therapy bha kata ka ktah shyiap phi tip. Kumba ktah ïa ka dewbyrtha. Peit mo, nga la triem bha mynta te. Peit, myntan myntan nga la leit wad khnang ïa kine ki shynrong dohkha duriaw. Phi tip balei? Ba ngan buh pynitynnat ïa kane ka ïing syiem jong nga keiñ. Une pat u long shrong bha. Itynnat ym dei. Mynta ba nga la dep tei ïa kane ka ïing syiem, phi la lah ban leit rung hapoh jong ka. Ynda peit bha pat, i kum ka ïing syiem ba la rim bad ba la jot ym dei. Ka daw ka long ba ngam dei phi ka nongshna ba tbit. To ym lei lei lada nga khlem lah ban shna pynitynnat ïa ka. Namar sa tang shiphang ynda la wan kiew ka um shane shaneng, kane ka ïing syiem kan sa pra noh kumba dam kane ka jingthoh jong nga. Na kata ka daw ngi dei ban im, ban pyrkhat bad ban kmen ïa kaba mynta. Ym ban khuslai ïa kaba la dep ne ïa ka lawei. Te bye bye. Ngin sa ïakynduh pat la shem taïew.